An bị sao sớm mà lihat. Malaysia kum ne menta jing long jong yi ki blue jong yi kat ka ne jing e i ba kata ki dang penjot ya la ka jing im jong ki na mar ba kim tip hadu kat ne ka jing e ha ka perte ka jamenta Malaysia kum ne menta ngaju yo i jing du na kat shabanga ya nya ying menta tengki jing du na snong ha thau ki we menta ngaya ai da wayaki taki briu jongi mentanga ya trega neka kam jonga ngan ya thu ya phi menta baka neka trega kam jonga kam ram jonga na mar nga long khna ba phangan ya trega neka kam kan ya lam len ti ya nya shaka jin jonga kang ba menta nga la kun ran din shisha na mar ba nga long ubah yai tre mi not na do man shwa ha do man ta ka kam jong bang a tre man ta ka ne ka de ka kam jong a tre na do man shwa tang ba man ta nga hab an tre ya ki kam la jong jong a na mar bang a la so thu ya ki kam ki bang a tre teng teng ka ai tang ba teng teng kam ai la da long kum ne ngam la ban sa ha ying ta ka dau khun yat nga bu using na mar ban so ka ying ka san jongi la shai la shis ni shisha bangin la ban de ban byang ha ying ha sam ta na mar bangi long ki khun ba du ngi ha ban pe na i barit na i barit tam ru ngi ha ban pe na mar bangin la ban pen byang ka ying ka sam jongi la shai la shisni sa shisin mentangin kwen ka jing shisha ka perte ayu mentanga juyo iye jindu na marki briu ki ya i ben i we menta na mar bakim tip ka do bat ka do ka snam ni long ka jo shi shamba uble ula thau kum tayangi wan ju i ben ya i we na ya i we menta wat ju ya i ben i we shisha na mar ni long ka do bat ka do ka snam shisha jing im briu jong ni long ka ju la da pi he pi la rong ba ni hab ban rom ya pi menta da ka kentin ba bu rom ngin kwen ngin ya menta ka ju ka briu ni long menta ngin ya ngin im ba ro shirta wat ju ya i ben i we menta la da pi de ka si ne kar menta dang kita ki briu ki ba ya i ben ya i we na mar bakim tip ka do bat ka do ka snam ka ju bangi long ta ngap perlok ngap bhai ka ne ka sur jong ha mo ngayang hang ne ngalong khna batip lut ya kita lamar kibril kala